Sutoro yala dia. Fitep bun senem utrai khot yang ni. Balingim lek ya. Namar ngim kloy ban launo ya kata ka janjongi. Lot nak mai teka berim dah. Lotno ya kata ka pop. Ya kata ka jimelin kita gijing sniu baro. Launo. Utrai upet jabi ban launo kan mau. Ya ka ban pentelun ya mau ka syong hanga pada pi. Barbau ya lasras ban penmi na bayap. Kasuk ya utrai. Hari ong pisi apa pentelun ni mau. Kam jong apa jong pi kedai. Bangin pentelun no ngin launo ya kata ka jangkup berim kata ka pop ngin launo bangin wan ha utrai. Habo wan hau try kali me kwa ayo tu perkat no bi kan ni ke jo jingkli ukli bi mendagas ni pin jebab ayo try pin jebab ayo perkat no bi kan ukli bi bila doi wong try wan kwa ayo pin pan ayo perkat no bi pin pan ayo kan no kalau ngaba kemen gen ya gaban yo ya gaban ai ya ka ktin ke jong utrai par kham tam e hagani ka por nga priang sobhang ro ya pi we ki ba pek ya ni ka khubo step hagani ka sngi ken But nga ongru ya piwe yaro ya utrai ken. Mangin pen kraw ya utrai ken. Nama kani ka sngi kani ka utrai ula ai. But ngin shat kemen but ngin lek kemen ha u ken. But ha kani ka sngi yo banya puson na kani ka ktin ka jong utrai. Ka balong mayan sisha but ka ba jeliu sisha. Hei bo jisu ukli ya ni ubreo. Uba kerteng uparti mayas. Kan puli ha kani ka pon na ka gospel jong Lukas. Kalenong ka ba khat pra Rekat ke besar puai. Kini di ke jingli ke bau Jisu keli uang. Udah ong mekwa bangan le ayu ya me. Kini di ke kentin ke kraw si sabat ke bajelio. Bu Jisu keli ya ubrio. Bamatla ubrio ubakrong. Ubrio bamdan kerdan. Ubrio bamlong ai. Ban keli ya mekwa bangan le ayu ya me. Ban ngin ya pusan bat ngin ya keren ya kani ke ketin. Ha kani ke step kan bat ngan IT ha kani ke pori pasabante. Mau inyalam ban yang ni keketin syakmat ken ba in keren in lamprang ken Blay bara akerteng jong Jisu pnya subhai fi mas ni ke channel jong ke potnet bang aingo i blay bang dan lang bat i pastor maulong ni ke sngi bang ni keren yang ni ke bentan ke keketin ke jong blay kani di ke bentam ke ba so tenat ba ke ba sngo tiang ke ba sngo bang hadu kata namar ke dei ka offer ke dei ka jing terwa ke ba utrai yau ni ubreu uba matla utrwa uong mekwa bangan le ayu ya me des bola da try uong ni mekwa ngan le ayu ya me ani la da ubri wala lot spa uong ai nga kata kror ne ai nga kata lang mo yo don mentama step ro store ki badang ya pek mut pelidukan ada try keling atara gino try am tak sin la dia ba bukan ngan la dia kan long kuta kata ada ke cingkwa jong ubri bor mo kali kata ba bonsin ngidan ba la ka jong jingkwa la ka jong jing angnut ya ka ba try un le ka jing imchungi hagani ka por ri ka li ni ubriu wong me kwa bangan le ayu ya me kamut ya ga ka ba pan ya ga ka ba kren ngai utra Jisu em unjin dala jubab be ya ka jing pan ka jong ubartimayos boleh bu try ka li ka ni ka jing keliru ka daw ka long namar bu la ka ang syutra ukang But uklem ya turu ya ka jingdon kam ke jong usuong be ko Jisu ko no David to isnay nga. Wong to isnay nga uklem panay em wong be to isnay nga. Also. But kanin di ka por ba Jisu udang long kirki ya ka banle jing sya ka de ka jingle lenti ka jong sa Jericho ba na Jericho ba unya sa kmat pat ka de lenti banle sa Jerusalem. Hanre hangani ka jaka em Kijusyong kita kinongkrong. Kani gede jaka syaban poi sa Jericho. Sa kata ka kerdop mo. Syabakin poi hang ta kiju syong kita kinongkrong bat kiju apkmi. Ya kata ka jing ai isen ai na kibriu haba kibriu ki late sa kani ka shnong Jericho. Namang ka shnong Jericho kade ka way na ki shnong ki baruspa. Kade ka biang kayo ka hat na dong sa dong kilong kibriu ki babiang ba. Bat kini ki syong hang ta ban kmi ya kata jing yo isen ai na kata ka pisah na kita ki aka ba ki brukin ai da ka bam but hakum kata ka por ki bun ba ki paj ba ki ayat but ki bot ya uci su ken but uni uparte mayas ka Bible kang kat ba udang songkrong udang le makya jing sya kemon udang le bun kam hala ka jong ka benta ban pan ne ki bru hare marsin yo sngo bo de bo tip bo de jisu ngangai dan ba ya to yu trai ba yo sngo bo bon ki bru dong de mano da ba ya trai ong yu de jisu marsin ong ba de jisu ukang ngalengo uni beri umatla ukang padi ka badai umatla ai ka khamat hane ka mensim jeng upat ka pet ya ka badai
buang ko Jisu ukon jong udebet. Kiwe kim tip kiong Jisu misteri kon jong ka Mary. Hari uni ukang mai kabadaya baruang ko Jisu ukon jong udebet tois na yang ah. Fi kata ka di kiki kentian em kabak kala manong fi umat la hakado. Hari hagamen sem tu ulong bau iyo iba. Nganget uni Hebreu ula yo sngoru ya ka Parsi ka bau Jisu ya thu khana sepang unong Samaria babha. Na try ude ulai lenti se Jericho Ngiyang to ba uladan mo tau lengdo uladan tau lebi ba ya lenti nang ta ba uni Hebreu ubala sha lute ubala sha shimno ya kita ke jingdan jing ubala sha sho ubala sha dat ubala jan yap aga tak lenti ula kaang ya ke jingerap Henry tau lebi ba tau lengdo kilabun kam hado kata ban ya bet nang ta thiau klempet yo hagi iu Henry ki klem kner legi jongki kti ya ka bakin yarap ya Henry nga snow ane ka por ambo Bartimaeus snow ya kata ka jinge thu le si ong ba oi ulebi don por bat utau lengdor don por Henry nga nget ba Jisu hi uday unong Samaria ubabha bat kum taula ka ang sya banga snow tanat ya gane gawai ba Jisu upendapru ya kata ka Parsi ka ba uhi ya thu ba uday unong Samaria ubabha bat Jisu klembon kam wala daw bon kamru Henry ula snap ya ke jing kaang ke jong Bartimaeus. Namaruyo baka jing ke jom de tanga kamat. Warga men sim jo kala syak luti. Haus soitan. Padeng ta uklem kaang. Syau bri ubam de Henry ula kaang syau ta ubala aban ya rap ken ya ke jing ke jong. Tadi ta kwa abanong ifi ke ne ke sngi wanum kaang sigi briu. Wanum kaang mo sya kita ki bakrau betri. Wanum kaang sino Henry kaang syau ta ubadai. Baru tahi udah Jisu, mo? Nga kan mau kat balang kreni pastor nga kan mau pastor naga sam sis pa arpaway mo. David o nga kmit ya laki kmat sa kilom nang no kawan ka jingerap jonga. Fi David usuto ba bad uda ong hang khot ba bot ba jingerap jonga kawan no try. Bad uni usuto wa ong hang ni nga kaang ta. Umla ban plit dia ka kmat ka jongo u kaang bad utip ba ka jing kaang ka jong om ka de sha utray. Ba utray uni senai. Walong ko Jisu kon David ba dapat kali ke jingkaang sotonat ulah kaang sa utray ulah perta ulah nganget hadu ba kita ki briu ha to ka jaka barogi osngo ya kata jingkaang ke jong hari kani pat ka jing pastor mo ngini keren kindia de ka jing habang isdang ban kaang sa utray isdang ban wat yo utray ka jing ka de kawan pat la bandon kinong pentut yangi mo kumbay hang ni ki briu ki isdang ban ong yo Bartimaeus skap jarno belay me khot kita ki paiba lang ta ki jaka lain para nong krong ki jong ki ong yu sngap jar but katakan nei be ching kan mau be si sin la ba pi wat yu trai pi kaang so trai kan mau be ching kan don be mar kini ki briu ki badan hang ni ki sngo kelut ke jing kaang ga jong Bartimaeus ki sngo kelut ya ka banong fi ni ke sngi la da pi kaang so trai u soitan te sngo kelut badon kwa be am ban sngap jar fi Barka ka bon persngap jaram ka ban ningkong ay kan long kan gawai bon pen artatien fi unong bi fila ka angata fila duai kata fila linear kata pe ado menta ubleu klam juba fi kamen toishu bi bin duai kamen toishu bi bin kang kamen toishu ba bin kmitlenti ya ga jingrap no ble ado menta juba pai no shi gawai kilenti le se let no shi ginong pa pe let no shi gini gitai ne let no shi gi briu ba pin yo ya ga jingrap Bading time ka kwa banong fi kata ka point ka baning kong lesi usoitan un pen artatien ba unong ba ublay sngap ifi sa ka baar lesi ka la banlong usoitan unong balay fi pen po ilade ban ka ang si ka ang lada uday wis ay pi de unjin la jubab ifi na do menno re ken ya pi yo breu ya fi ken snap ya pi tading time pi pim long ye mo lada long likong Bartimaeus meu matla meu baduk meu nong krong Sishman, singap kum ya me. Tagadi katam let's say kadon kum kata ka jing persngo ya piro ane kapor. Manong ngamlong ye. Pi day tong baduk, pi day tong unong pop. Ane pi long kum ta ublay unom singap ya pi. Nakwa banong ifi ka ne ka singi kidon kita ki bor let's say ki bakren ki bakwa ya pi ban singap. Henry ka jing penslur ka jongi nang ne ka long yai kaang syautra. Yai kaang Jeremiah live like ka khot balai kong to khot kerpat ya nga tengan snow ya pi. Ublay jungi uba don kishkor ublay jungi uday uba yosngo ublay jungi uday ublay uba dap dagi jing say oh to cut kerpat kaang
tengan pai ktien ya fi bangan peni fi ki eki ki bakraw ki eki ki ba ya ka ba fifim tip uang utrai Kata ka de jing sisha bay pastor ikran. Nama sisen hi bangi kaang. Anwan bay katang tang kawan ka jing wan pansngo halade ta kasur na lade. Kumame unong pop ne kumopa ka nong pop. Pala le kata upun kin maulot ki barim baro. Bateng teng itat no ban kaang so try. Teng teng it uniu parti mayo sam ukaang na kabadai. Hakata kasngiem ong na kibriu ong to isen ay yang ong ko jisu to isen ay yang. Yo bunsin mangiru ngipan na kibriu ya kajing senay kibriu kimla. Hada bangi kaang so try pa de kajing senay usoitan utip po try unis senay wet. Ule kam no pen kang. La un pa ya kibriu la un ra kajing artatien kibunjat un ra ki rukom. Ha ka jingem ba kumno ban kang ya pi namar balai ba pi na yo ke jubab haranga sukman na puli yang ne ba kumno ni bre uyai ne ya ka ban kang u khlem sem la sngap mano bakraniu ngiro ngi kwa ban penslur kum ongi pastor mantan ni penslur ya pi ha ka jingai yai ne but yai kang wat sngap yai tai sur bakrani pi wat sngap ya ka jing artatien lane wat sngap ba kibriu ki ong ayu ya pi namar ki kimla ban ya rap ya pi umnan ai bala ban ya rap ya pi like nyo ujisu but hang ni habo new kang ngala banong ya pi hang ni ki pai ba ki yat ngala banong ya pi wei ubriu upensange ya upai ba kata ka dei ke bakra fitep haba pi kang ngala banong pi ladau blay don kam ya ka perthai ya ka ban pensange un pensange na mangila yo i ya kata ka nuksa na ka testament ke barim bakumno u pensange ya ka sngi ya u benai haju ladau don kam nam da jong pi ban le un le bait namar blay ude uju utrai menen menta bat shadow ki bam jukut kan hanrei ka de yang ngaba dia pi banai artatien ya ka ban kaang sha utrai ban habangi kaang kan mau tangan ka weipat utrai ukhat pat yang ni dei tang mangi ba khot ya ma uru khot yang ni dei da matak tin jong try ko ong ba khot yang ni da ka kerteng khot yang ni bangin wan ha wang ada ka ti ka mon ngan betin ni pi hang ni la kaang bat berarti ba kaang tang super kat no pastor ni yo sngobe try la khot ya me try kum no try kata ka jing sngo ka jong try kata ka ba usu kaang try ulong tip yo long ne hare marsen ong ba try la khot wow super kat ma pi Pito ay kasiti ya ka presiden jong kari India. Pita la shuto hare makapar ko wan ya kendo ya nga. Longum no taray. No pastor. ya kali ka tama abangi pe ya ka ktin ka jong blengi i hang ne bo ne ubriu ka ang bat ukhat jisu. Kasi menta asngo bon da pastor ki ka ang shu blai. Kamo ang na do mena basdang bon ki bri ki ka ang man yo jingker ku. Ban yo jing pen kia, ban yo jing mentoy, ban yo ai ten try. Kata kambiang hau try umbiang taman syukur kui fi utrai hun tang ban syule bahaya fi and reu khat nan ya fi ban wan shau bal fin IT lag jong jingem fin ai ka download ka jong fi ka jingmut ka jong fi ba fin ai lut yala de shau try ba onda fi wan shau try un kali ka ne ka jing kali fi kwa ayu bangan le fi Hang ni bar sutu mo pastor o kali o me kwa ngan le hare nga sunat no bre barti mayos Siapa nuan ulau no ikajan. Kajan ulat no. Kajan Ulau no kajan krong jong. Wang amde ban lai kan kajan. Namar bau trai khot sutu. Wan ta kan kajan ngan lai. Bat ngitep be jangan gawai. Mau pastor ba di kan kajan krong trai mu sat ka to kajan. Marla ta. Kasma kalan jot. Dia sik la banon jenrain ro. Sutu ba kan kajan kam long ban lai yang khot jong ulau no. Sutu ro yala dia. Fitep bun senam utrai khot yang ni. Balingim lai ya. Namar ngim kloy ban lao no ya kata ka janjongi ban lot no mai ta barim da lot no ya kata ka pop ya kata ka jimelien kita kijing sniu baro lao no utrai upai jabi ban lao no kan mau ya ka ban pentelun ya mau ka syong hanga bada pi barbau yu lasra ban penmi na bayap ka sup yu utrai hana ong pisia pentelun ni mau ka kam jong apa jong pi kedai bangin pentelun no ngin lao no ya kata ka jankup berim kata ka pop ngin lao no bangin wan ha utrai But habo wan hau try kali me kwa ayo tu perkat no pi kan ni ka jo ka jingkli ukli pi mandagas ni pin jebab ayo try pin jebab ayo perkat no pi kan ukli pi bila doi wong try one pi kwa ayo pin pan ayo perkat no pi pin pan ayo mau pastor kala ka bamot pai su try bala fi la loj e ka barim try kli pi pan
Kuai ke wong. Lada fidang sa ajo. Lada fidang kup ya kata jan kup ke berim, ke jan kup jong nongkrong. Pikup ya ke jan kup ke bejat, kata ke jan kup le si ki babon, bat ki badan dak ki kenyang le ni dak kita ki. Mo dak kata ke ba pay ke bejat ni ke ba dap dak kita ki jenran am utrai am onom keli fi. Onom terwai ro ya fi. Ndai lada fila lot no ita ka berim magane ke singi. Wana kamat jong trai. Daga fi ong trai ngawan. Daga ni ke jinglong ke betmai. Daga ni ke jingkala ke bebot. Bat ya ke ki berim ken do no, ki memsyang ala rai bangan berat no baro. Bala da piwan kum tahu Jesus Christ. U Jesus kali kene ke jo jing kali. Pikwa ngan le ayo fi. Bat ka daya kene ke sgi am ofin juba bro ya kata ka badaya kamat jong trai. Wanum pan lemwer. Wanum pan ya ka ba pim day man pa. Ngi kan mau ni we kong mut sha yang pastor dwai lam mangan yo yeng wai nga pi pan baklado. Pindawat pin yo be. Ong pan no trai ke khando ke jing yo kejat jong me te. Ayang aruk en trai. Bangan yo kata ka khando bangan syong ken. Pi tentang pan ya ka badai. Pi uniu breu em upan em hakato ko por em. Pi ro pan pisau jisu ala banai. Kata de pi nomor maka Bible kong ars pak sukau syekra bait tadi syekri. Tu ala banai. Kalaan pen biang yo. Hare upan em baki breu kim la banai. Hakato ko por om la banai. Kampat don kum kita. Kata de bau mat la bau unyo i. Hare mentaro cisen la khamat la. Ban pinyo i. Standard number donit ka khamat ka taro. Not 100% sure. Ba pila ban yo i. Handoi hakato ko por uni uspriu suto upan em. Wat Jupan ka berit ngestrat bai pastor hikai ba. Wat Jupan ka berit. Wat Jupan bagi breu kita lawan ai pipan ya kata botip di tangu blai bala. Pida yor pin ai ka burom upan uang trai bangan yo imat mo so. Bangan yo imat. Barang ni kesngi ngesngo. Ba pimde ewan pan ni ye in refin pan de. Bangan yo imat. Bo bleun ai vi yo tau men sim joga jing pen pau. O men sim joga jing champang jong u. Balada fila itu yu try. Balada fila yu i u ye ke e ka bo u long em ka bo mut ka beneng la de ke jong fi ka khando ka de ke jong fi. U Bartimeus umala agi khmat ki ba ken jado. Handra ki ba bon ki de ki ba matla aga ba ken jaman sim. Ta ding ta ka ne singi ngasngo. Ya ma khmat jong blai pan u try un pen imat ki khmat ki ba matla aga jong fi. Ki farisi ki yu i ki khmat. Tu try u ong i kata namar pi ong ngayu i. Ta ding ta ba ka pop ka sa api. Taning tabaro ngilong ki bamatla na marngim yu iu try. Bangim sung thu yu ngim i thu yu. Re ai hakane ka sngi bo try. Ukli pikwa ngan le yu ya pi. Me kwa ngan le yu ya me. Ka shong api pa de ka tangila ai jingmut. Bo try. Na pi pano try pan ya ka ta ka fini iki kmat bagin jaman sim. Ta ka shong api pi pan ya ka e ka sngi. Ngai pi fin pan ya ka badai. Maka Bible ka ongro ha arbanta ha ki samle. Ha sam arpo ba ha sam lai punyo. Lada fi pen syam sobha ya ladi ho trai. Fitip ubarti mayas ka jing launo ka jan. Ka wanra yu ka ji syam sobha. Hakmat ka jong blai. Hakmat jong trai. Lada pi pen syam sobha trai. Wan ai fi ka jing kwa ka don. Don na pi nga trai ha ne ka por fi don ha ka jing tiap pang. Pi su tho bang don kam do ka jing kia. Ban dei ka jing kia bangan yo ban pet ka yeng ka sam bangan trai ka ta em. Ka jing kia bangan yo ban plabu jisu pen kia yang a. Ne don na pi yo i be ki khon ki jot ki pra. Pi ong trai pen kala ya ki. Om dei pan pan ki kon makin kala kin long ki kon tips ngi em ong trai ba kin ki kon kin shakriya me kin long kin nong pla jo me ngam tip hakano ke jing e pidon hare hakane ke si trai khot ye piro kum khot u parti mayos namar kat ni pila up ban ngap em nganget pidei breba khot yo trai pidei breba wat yo trai ban nganget u trai un chubab ya kita ki jing twai ba dia kita ki jing pan ki jong pi hakane ke singin le ya ka bangin ye twai hakane ka pongan IT no sa i pastor ken Kan mau kini ka wengi pan nauta unong Samaria o babha. Tading tao ni unong Samaria babha. Uai ya ka por ka jong uai wat ya ka pisa ka jong uai ya ka ta ka jings nai ka jong ya ka ba uni ubri ubala shaluti ubala sha penjat. U yo pat ya ka ta ka jingkot jingkhia. Bat la restore biang ya u lapen kot jisai u lapen klan ya u. Bat ula yo pat ya ka ta kin ka batmai. Bat ding ta ka ba dong fi ni ka sngi. Utra un le kum ju ya pi. Utra jungi mju bon kam than. Shani shatai ba unum snap ya pi hoi apa vi kot kerpat un sngo bi ya pi wong tu kren ki skor jonga dengan sngo ya pi wong an le ru ya kata ka pi kren ki skor ki jonga fi pule kata fi lam chem jing kain long khat sao de kot aru pra utra yu kren ni kata ngine dwai ni ka por ka bamenta trying a sngo bi ni ki kon jama ki kot ya me but try ba ki kot ya me ngatip
men jubab be ki ko try me clear kan ka ski fi don kam you but ni ki kun Jamaica ki don kam oblay lagi de gam ki jimpen kia men pen kia lada don kam ko na try ka jimpen ko aga men sim men pen ko ki ko try lada me don kam ko try men pen kia ya ki jimper khat jimut jong ki ko try ki jisu si ki ku slai ngangai ko try men pen kia but try hoy lada ki khat karpat ye me ba men pen em magane ka sngi ko try men pen play ki khmat pagin jam sim bakin yo i kombo bartimes ong bangan yo imat bat hagata klip mat hi u jisu ong ka jingai ka jong me ka pen kia me ba ji sha gane ka sngi ka jingai ka jong pi ka jubab ken ya ka jing im ka jong pi utrai ukali bat pila anget bat au pila anget pi pan utrai ka tahi ken ka long ka jubab ya pi ya gane ka sngi nga duai nga de ker khu ya pi ba finang ya na ka bor shi ka bor na ka jinget ban yai mani ban yai ker khu ya utrai ba ban yai pla ya ka kerteng ka ba em ka jong bat iki jingle ba ga jong haga jing em ga jong fi na duai nga ker khu ya pi baro bu trau jubab ya ga jing pan haga ne ga sngi haga teng u jisu amen bat amen amen try nang ker khu ya fi ngin sa syam yang lai sai ka sngi haga wai par ke episode jong ka potnet Kablay shibon. Kablay try nang ker khu fi. Kablay shibon pastor. You right try